Pidon kam nong shondor ne nong ringdor hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pun syangi ngin penle mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei ka jingsim kya jonggi bor pulit karibhoi hakeleng ki jaka nakabanta ka jingsingan jonggi paiba nong lej nong wan lanang la ban sakhi na kapor syakapor yakane omsyam lale tang hagi surok ba kibabun kali Henry ki pulit ka kerdam kolai police outpost Haribhoi district kilapanlong ya ka road safety awareness program kabalalong haka jingi trilang bat ka sinat trikam jong ngaseng KSU na kerdam kolai unit yakane ka road safety awareness program lapanlong haka surok kabanalat 0 point bat yat terter hadu ha 0 point kabalai shimbentalang ru digidkhot jong kaseng KSU na san kilo yunin lala ban saki baki bor pulit kilai de jinghika yaki kali ba kumno kiri banya yaki kali jongki habaki yaj lengba ki jaka ki balong yo bat bun breu nangta kumno ban overtake ha ki jaka ba bej bat omdei ban overtake ha ki jaka ki bakhun lane khongwan ya ka kanhun jongki pulit na kerdam kulai police outpost lailam dauba F Renshan ubri officer in charge ketika police outpost nangta kinong ilam jong seng KSU lailam dau presiden ka unit usamla well clan star langdo bri presiden haka jingidon lang jong somla Karbines Pothau vice president usamla Atiar Bane Lalu bri secretary usamla Evamon Lapang usamla Khamper Naki Kharlukhi usamla Pensyai Shabong nangta usamla Emerius langdo bri presiden ka kerdam kulai san kilo unit usamla Josia langdo lambat kiwe Nagaliang jong ka KSU kedam kulai 6 km unit rengkat ka KSU kedam kulai san km unit harengkat ke jing trelang bat ka police department officer in charge bade jong ka police outpost kedam kulai apa ka jing alam jong officer in charge ngilayok banle ya kana ka awareness na ka mentaki kali kibayat kibayeng ngabakan dengan surok di sobra kublai ya barok kiba dan mantalang hang ni bat kerpang ru ya u officer in charge pala ai ki trelang na kamenta kani ka awareness kapalawan ra sibon ngi mentoy kumno beliau bayat bayang labakan dengan surok lakalong ya kinong song snong lakalong ki beliau ki bana bar snong snong mar kiwe ki bawan deng bakan dengan surok untung ilayo ya kan ka awareness ban pensotu pai ba kumno bapin nya kali hangata kalenti ke badai pinya ikali hangata ka akor ka burom bat kham tamru ngeli apa penstu pai ba aga bidei bat ki driver ki ba msyam natip na msyam la suthu aga kumno ba an nyai be identity na kamta ka jingnya kali ki jongki ama bon ki pawan na ki caka ki ba kham kendong ki ba msyam tip lese aga bidei ba ki jingon kam hay banyak kali lah kalau ngusit bel lah kalau ikut kislah lah kalau kita kam po kali tingin ayo pan ai hikai tingin ayo do ban le sibun na kaliang jong ka department lambat ka jing trilang ban kaseng ti kani ka jing le ka jong gini awareness program ka long ka basi so namar tingin ayo ban ai ru sibun ka jing hikai lese lah kalau nakamenta ka jingyal inti ka nga surok namar habang ipay ha kitiki sinam ki balik yung iba kam padalong tan ka surok ka ba bon kliki kali ki bagiyay ng kam nga ka surok habang ipay tangkay ni ki arsnam mamenta yung iba kalangan jalay kamtam ki kali ki bayay ng baka nga surok de kumta kalabu ya ka jingma ka bakraw kamtam ya ki brew ki bayay na school itemen kikro kiba yait kijat lang pakai dengan surok
nama kidon ki breu ki banyak kali makor ki kali ki bam sung thok shu ya kayap ka im ta halol kata kanong rem kanang baka safety jong ka snong ka thau ka dong ka than hi akan jai don kan jai ne tingi pelong ya kanega awareness kanang bakan yarap ya gitu ki driver ki banyak kali la kelong ki bahapo snong ne sabar snong bat kum juru ka jingi trelang hapdeng jongi bat ki driver bat kum juru ikin song snong kala ai ngi ki ching toy sibun nak leng bakan ne ka awareness program tekom ka sang hi ngi yai ban nang wi ka por ba ha pinya hi kali la kalong yanu inu ro ngim khain en ring jui kan tu jui pen i ki namar ba ka ting teng ha bangi i ha kini gisngi ko menta i babon hi ki bro kim su thu kum no bagin nya ai kali tang bekelo nya ai kali ni kim tip shu bade ya kata ka akor ka buram kum no bagin yai ata kan tiga bade ham tam ling la ma ham teng e ro yemne ki bro ki banyak ai kali ka por bu ai ka por ba samthia namang tip kala abandon kanu ka jing jak pasusi kalau kata ka banta lu ngilai ban ekran ngili ban batay ki yangi scam ba kan ka kubor seki wi pat ki bam ki bai ki bapet leng ba ka awareness ka jongi scam kan long ru ka jing yarap seki wi pat ru ki bam tip kumno ban penyaj bet ha ka bai dei bat ka jing sim kam na ka menta ka ya ka jing inti ba ka surak